la jing ai ngo je seng ban rich teng jan mien shifo jar san spa nyu tengka ki jing ai gi bakat pang gi para bangai syaga balang nyu antaka mission fund khat nyu jar tengka fund baduk ar jar tengka kumta gi jing pdiang kalong khat kendai jar tengka jing ai bakat pang be ya lyngba ka balang syak umpanai mission chispa tengka nangam ta ka fund hit jaka niyo ani ki khat likely gilong yeng laipo jar san spa tengka kumta ki jing ai ngo baro mi pdiang hangani ka tayo gilong saulak ndrup rajar nyung spa nyu kendai tengka ubleun Kyrkhu i prabangai bi di ba ai gini jing ai ngo baro baru i beduai nam ta kam jong ini long jing na ka jing seng ilap ko bobot kan long haplau yeng mane panang du ko por ri wi jing nyo jing wai pan hamen sim the praise worship team ngin nyo nong ilam jerwai Mr. Bhakpar Ummi Chairman Reverend Ellen Score nyo jing police dang budwai Mrs. Kodina Nongplo nyo artli special number ka wei duet ni Mr. Michael Nongrom but Miss Balasidor Rentathang but ka wei ni Mr. WD Chen nong yalap lai sibit janmin in nong san Dr. TS Noklau pen benaru baka Sunday school ba lasai ka singi kandon ka jing practitioner wai nam taki khana puli intermediate senior barang ba ya ban wai ha ka World Sunday School ha ka por san beje janmin Tani kapur nginyo ban lum no iki jing ai ngu bat ka badang lum iki jing ai ngu nginyo snuru artli ki jirwai ki bekerpang ke benengkong na imis layamon nengnong nanta ke jirwai ke bekerpang na ka kwaya jong ke balang hadir balde ban lum iki jing ai ngu bat ki jirwai ki bekerpang kerpa di mesan KS Lingdo biswa ban duai ban pen kentang ya ki jing ai ki jongi Shaka kam ke jong Blei. ngai ngo ya ke program committee ke bela ai bentai nga kini ke por ka keteng jong ni ke jingwai ke bangan ai shapi kadai Prince of Peace
be my Prince of Peace. Come and be my Prince of Peace. I've been wrestling with my demons, fighting a war inside my mind. And I've been swallowed by all my problems. I just wanna leave them all behind. 'Cause I met you as a savior, I found in you a friend, and I've seen you as a healer, my help in my defense. God, you've been my provider, and right now what I need is you to be my Prince of Peace. Come and be my Prince of Peace. Peace like a river flow. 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 Oh, peace like a river flow. Peace like a river flow. And I met you as a savior, I found in you a friend, and I've seen you as a healer, my help in my defense. God, you've been my provider, and right now what I need is you to be my Prince of Peace. Come and be my Prince of Peace.
jing pun shoi u don hajan ding shir kai ba pen yola un lam yang pi ha ka len ti ka jing su man la ka sni Dunia pasio Blei jing duai. Au Blei pa jingiamane pleng. Yai ngu ayami ku pa i ba me merapla yangi kom ki kon ki jong me. Bangila ban mi na lagi jong ki yang ki sam. Ya ka ban kiu sya ka ying ka ba khot bat ka ba kentang. Ya ka bangin yo ya ka ban ya syakri lang ba lagi jong ki parap nget ki ba i ki jongi. Bat kom jo hakni ka por ku pa i. Iwan ban bu ti kerpang hakmat jong me. Nak bentra kini ki jing ai ki baret ki ba me mela Kyrkhu chika dei haga jing em ke jongi ya ka ba me men Kyrkhu ya ki men pen kentang ya ki syaka nugo bentra ka ba me ka balang kan pendan kam na ka bentra ka buram ka jong me bat kom jo ya ka ba me men keren hangi kom ki bangen ha bangi nang ya ka ban ai ya kini ki jing ai ska kam ka jong me Banginang ban ai ru ya la jong ka do nuot ya ka bangi la ya ka ban syakri ya me bat ya ka ban pendan buram ya ka kerteng ka jong me hang no bangi don ko pap e bat kom jo ngi ai ngo ya me mela pela ya jong syakri i pastor bai dei ya ka ban syem ya ka ni ka benta ya ka ban pela ya ka ni ka gospel ka jing penem hapdeng jongi ki de khot jong ka balang bat kom jo ya ki tu ki wei ru ki bala bni yo sngo lyngba ka jing pen sawa ko pap e
ai beki kentien ki ban mi lyngba ka sentor ka jong i kan long bala keren dame kan long bala pasiau dame knang bakan long ka kubo na ka benta jong i wei pai wei ko pap e pen kho je ki jingmot ki je perkat ki jong i pen kho je ka donut jong i ko pap e knang begini ki kentien ki bangini osngau ka ni ka por ken yo jaka ka jingmot ka je perkat ka jong i baginda long ka bor yang i onda bangi mi na ka ni ka slapertai bangi lapat ya ka ban long ki saki lyngba ka jingem ka jong i ka baman la ka sngi bat kom jo ngi bo ti ru ahmad jong me men Kyrkhu ya ki kon sap samla ki bala ai ya kini ki kentien lyngba ki sur jing ruai ki jong ki komba me mela pendan kam na ka wei ka por cha ka wei ka por menang pendan kam ya ki ko pap e na ka benta ka buram ka jong me mendan kat bagani ka por ka manang sa sngau ya ka jingkhat kerpat ka jong i ka buram ba ka jingong ya asami na bai kinengi pan ha ka kerteng ka patiang bat ka bedon bor ka jong meu Jesus Christ. Amen. Blei Kyrkhu khubor ki bangali osngau lyngba jong ki jingwai jong i lai man neng nong bukan mau bu jisu ulong do pen emu jong i perlok u jong i uno pun khia uno rap uno pun dap uno pun biang tangpa jingwai ke batsang bu jisu unlong usiem jong jing suk midon kam yo jisu usiem jong jing suk ha iem jong i choir jaga balang bagan mau bagas nam ke jong jisu ke basat ya ki pop kirangkang jongi baro Blei Kyrkhu kini khubor Kyrkhu ni khun samlaru balai ni ki jirwai bagan lam ni bedon kami ki sap kita dan Blei ulai nam taban syakri ban sakhi kerteng bi im jung trai jongi jisu Kris Blei Kyrkhu i ba debit lang jarwai belam ngi populi nanti jong Blei jing duai sarket ling dor la penentang ya jing ai jong i syakam ko jong u haswa bangin sayo sngo i khubor nanti jong Blei lyngba u syakri jong Blei irreverend diares nongspu pastor nongspu ngat rajan baro ngi thu i mai long pastor rangba ha ka pasturi ka jong i lain kura pasturi ilong pastorang ba naduk dari snat mingi bat mentah ha ka sinat deng idang sijong thai ka unipor na ka active ministry henry dang ai ya jing syakri ka bukodor ka jong i ha ka siliam ken district ha po ka lain kura pasturi ha ka pasturi bat ha ka sinat hi ngisuk men by pastor i donkat bat ngi bat bila pdiang ya jigerpat jong balang bedon kat bat ngi ha ka ni ka jeseng yalap bat ngi skembu Blei bulapun poi pastor habdeng jongi dan khubor kaban long ka jing Kyrkhu ka jing penthamai ya ka jing im jongi wei pi wei ki badon ha ka ni ka jeseng haswa begin yo sngo yu khubor na te jong Blei an khot ya ka praise and worship team Bapen kre yi donut yi jongi bangin pdiang yi akti ke jong Blei lyngba ke jirwai penrhem mensim Nong ruang si mensim wong ni, jingpang mensim, jingpang bompong, kinjam, kinshem jingkot, hu Jisu. Kini kijing ruai ka khot yang apa dia pingin ya ruai, hakasul, ujong ka ba, ublei hi ulong ka jingkermen, yang i kum kibangai.
Warkom tanga khot lang shopping in pois kebentar ngiyo sngo ibu Blei un kren na preng jongi ngi rwai ni kijing rwai kerpan yang lang ni kepor ni shim talang Unong penkya la krau la shem uji su basrolen tin pen tien gu kren yu nong pang tu siam kasu uji tu khot kabar ipom baro un mam lut par tu siam tin spun uji Jingdom baka kan pernaik dar pinsyong hambung ramjangku surbat yang jingwai angel kertengkor tamha perthei jingwai bang bampa jusong jing sumbai Jing pang min sim, jing pang bampong, kin shem, jing kot tu jisu, jing shi tom per, fei harukom, kin het haker, feng jisu, min sim balwan, jing hon kan shem, haker, teng it u jisu. Jingdom baka ul o barben kin prang lotha ujing yara kasur jongi sorbat yang jingwai angel gertengkor tamha perthei jingwai bang bampa jusong jisu bai jisu Tuan kulong syong sahangin yaro kerteng ujisu kajing khot in wan nyong thalat tus ngam bat wan kloi shahu handangin poi habneng lawe ngin yo iya Sao đón ca kẹt nhà nó nghiên xây ca cơ qua nhà roi bè cái khót cái bên riêu nhà roi jam anh đã nhìn bồi hạp neng la way nhìn yo iya ujisu sao đón ca kẹt nhà nó nghiên xây ca cơ tình yêu ujisu Sorbat yang jingwai angel Kertengkor tamha perthei Jingwai bang bampan jusong Jisubai jisurbat yang jingwai angel Kertengkor tamha perthei Jingwai bang bampan jusong Jisubai jisu Blei khot yang apa di pi negapor makadon kawa kebahadon hal kebah tuin yang senam pelami akal baring ia si mata sujung jing duai kadon kawa mandap dasnam nabi nakal bari kino pomki batung hitam hakal kinkut
hagan ke por ngapan pau ki sungo yu Blei bela play kan ka lat bangala ban ya darangkat dang ba ki angnot ju pi ka balang ya ka man sim kan ka program ka pakarpang ka jingi seng ya lap ju ka balang ai ku Blei pastor belong pastor ni chat belong pastor ba ya lam mi kan ka jeseng ai ku Blei ikinok sarai pe i baro ai ku Blei kerpangi pi kilong pa kilong kami ki khon samla sanap kan thai baro ha ka kerteng ka jong trai nong penem jongi Jesus Christ bala e jangi ke jing e bom jikot jong u bat bala pen pau ru ke jing krau jong ke jing e jong u bagi jing map e ke jong u na ka penta jong e bat ngilala ban long kum ni ka ngilong dei tang de ke jing ai e ka ba krau ke jong u nga ai ku Blei ya ka program committee jo ke jing selap jo ka balang papila kan mau ya ka ban ai benta lem ya nga na ka benta kan ka por ngalong tong syukri berit jong u ngapen kongo ila de ka masim ku sngau ret ar bos ngau tho bangam long e hindrai ngai skam mo trai unlong rangkat lembat nga pat ingilang baro akan ka por ngai bukum ka balang pilih man mat iki cing Kyrkhu lyngba kini ki program ki beradab kini ki met pat hadu ke jeseng sibet jan met ru lyngba juga program ka bakhadu ngai bukum ka balang pilih pelong ki jing duai ki bejur ki jing selok ki bejur pat ki jing ai puson ki ai perkhat la ki jong ki jing nang bagane ki jing sengelap kanam long ke batang kum ki jing sowa de kan long ka badon ka bor ki jong mun sim jong Blei ban kan tiu pat yangi ban pen syai bor pat yangi ban pen impat iki mun sim ki betelot ki bersuai ki jongi ka jing sengelap kam damot tang ye kita ki bompat milio sngau dan ki badon syabar ki jengker dan ki bompat syamla pdiang ye Jesus Christ ke jing sengelap ke jing seng penthamai ke jing seng kersiu kalong ka badon kam yangi ku ki khon ki jong Blei ka balang te to Blei ndorangkat ya kene ka por ka ba ngidona khamat jong u ngidon ru ya ka ban ya selok badu lamba ka khobor na ka ktien wa khoi ka jong u angai ya kene ka janmet ka ba mentah dan pedeng jepi ki bawan rangkat bagi jing khia jo ka masim dan pedeng jong pi ki bawan rangkat ki jing pang ki jing sitom ki jing do jing germen dan pedeng jong pi ki bawan pedeng ki jing khi khuslai jong kana ka pathai dan ki bawan pedeng jong pi ki bas ngau ba ki jing em kalong khio bat kamlong ka bas kem wala bangilong ki khon jong u wat bangilong ki nong bot ki jong pan ka man sim jingi ka khiu ka man sim jingi khilang a ka ki pisa ka man sim jingi am shem ki jing hot wat bangi syakri u ni dwai ba jan met ka ba mata kan long ka ba bulan kren thamai yangi do man sim jong u bangin yo e ki jing skau skam bangin yo mi pat na ka ne ka jing seng yelap ka ba mata in ma ya Jesus Christ yin yo pdiang ki jing im ka ba thamai ka ba na u ya ka umjer ka ba kan jam sim ku jap neng ka ba Christian bor yangi pain la ban ya ikelenti ki blang sa ha ka jai program ki jongi to blen Kyrkhu u blen dorangkat na ka benta jong ka ka por tung ini phai ka ktin ki jong Blei ka bangala jet ki ka benta ya ka ban wanra ya ka khubor ka janmet ka bamta kalong na ka situ pol Filipi ka nong ka balai ka rekhot ka bakhat ar ka bakhat sao ka sitich Hebrew ka nong ka ar rekhot ka banengkong pat ka sitich Hebrew nong ban reu rekhot banengkong paki kitab jing pen pau ka nong ka balai ka rekhot ka bakhat we kini ki kentien ki ongkum ni
om bangalayo pdiang lumpa lemne bala penjanai lupa yanga indra inga be syafrangken bokum tangan yo bat ya kata kabala bat yang aru dau Kristisu ko para bangai ngam nyau yala di bala laban indra ya kene ka we ngale ta ka bakelet no ikita ki besedien bat ta ka bakener no shiki ki besekman ngabe sepersya kada banyo ika jingetong ka baka jingkhot seneng ke jong Blei hau Kristisu Siti siki Hebrew kalau nong kebar kerkat kebenengkong nabakum ta kadai yangi bane kampan syak skor ya kita ki ru ya ki balay sngeu yo bakum nori kumno ngitoj no naki kalau nong keban riu kerkat kebenengkong kong ni nabakum ta de kabas no ban keren sepang ki jingikai ki benengkong sepang ukris yang inang ya sedu ke jing pencanai klem de bupat ya ke nongrim ke jingkla ka bumut na ki jingle bayap bat ke jinge show Blei pada ke kitab jimpan pau ke lenong ke balai ke rekhot ke bakat wei ke ongkum ni hakmi ngawan keloi to bat skem ya kata ka bapatan bo unuru unom shim ya kapan singet jongpa hakmi ngawan keloi to bat skem ya kata ka bapatan bo unuru unom shim ya kapan singet jongpa tungani ruai jing ruai ke benri fulai jing ruai ke benri fulai inerwai di kebasyong rengkat ki jing duai ki jimban kenmau ki jing itba ke jong trai na ka benta ke jing im ke jing a jing in kat ki du real a jing is nei ba la shlei ba oyam sim ka jing im ya ngi ban ben im ba la ban klet ya kanis ngam klem yaro ba la kum ya kaniken mau jiu nom kat ba dangsa akal riki po leuki chal leuki o teibat kinan kibo nengkila yo kala pan shle
jing soki yai do ruya kaper teika barem tonang yai koji suken ranla kawan lamru dora banya le yame kadu teila nedu jong rukam labu romba kake tengjong mekan pen pet ya kinong shon kan pame be yeng ha chan ba lang jong mi kan sngewbha tôi lấy số Blei cái trình ruồi, à Blei của ba jong yêu ba penang, ngày ngô em trai kan rat ba i, nak menta kan ke por ke bekentang, ke pengiduan jar simet, hak mat jome kum ke balang barok away, ngiduai ku kena bemen donan kat lembat ngi, bemen polai luit ingi dong men sim khoi jome kan ke por, berbemen keren ingi kan rat dong men sim jong me. Bat bagai ke por kan bengi op ne syam bat me ha ke jing im ke jongi ngi duai op Blei men Kyrkhu ke bentai ke badang sa baro men Kyrkhu kan ap ki do nut ke men sim ki jing kan rat me yo i ngi kan ke jan mit ke bengi long ko trai khamat jong me ngi duai men isnai ban ya rap ngi bangi la ban mat ye ke nyor kat jong me bangi la ban mat ye ke jing pen im ye ke jing pen thamai bor bat ke jing krishan ke je me ngi nang bangin la ban long ki khon ki jame kana ki be syam mi ke jing hon hak mat jong me ke jing im jong e bat ban ngai syakri me ke jing im ke brang sa baro kan mau nga ko syakri berit jong me ai ti me ko kana i ke jing mut ki berkhat baro i ki pen kre ki bom long ai here me men penjanai du men sim jame kana batu keren kana yang bat ing lang baro da men sim ko jong me kana ka por sngaw Blei ki jing doai mer kerteng Jesus ki pan amen. Para bangai pa i akan kapor. Tong ini pai cekin ki katu ngadi ki benta ki bangela pule nakaktin mukhoy ki jong Blei. Ka bangalum lang hakikat tu kan ki phang padeng ki bayasno lang ka wei din ka wei pan. Nak benta kan ki kapor jong ki sengelap padeng jingi kum ki bangai. Yangi ke bangai, dan kam ya kaban Kyrkhu, dan kam ya kaban bentamai, ya kata kecing im, kebamangi ngili jujon, kebangil jinget, kebangil junget. Namar Blei ong kaktin ke jong Blei, bagai jing im, jungi bagai jinget, jungi kalong bun sin, kum kejan, kebelanang manrim, nagawi kapor, cekawi pat, kejan. Kalong ka beremdor kano hindai kan nang slam kanang rim no bat kanang lip rong no bat ka du no ya ka jinglong quantity ka benengkong ka jongka ka quality jongka ka du ka quantity jongka ka du kumju ru para bangai bi bun sin ya ka jinglong jing im Kristan beri ka jinget jongiru bun sin kalong kumta den merata ka daw ngidon kamban pelong ki sengelap nakapor sekapor ban kersiu yangi ban pentemai ki jumut ceperkat jongi
Lyngba jo kene ke benta ka bang lepuli ne ka tien jong Blei. Pol uong. Ngamlong setia uta ubala yok bat lepa. Ngamlong setia uta ubala janai lepa. Hindrai ngalong uta ubadang don kam. Ya ka ban be ya ka thong sepersya jong kadak. Ban long kumu Yesus Kristi. Lane ban yok pdiang yo Yesus Kristus haga ching im ke jong u. Ki don ki para banget ki barone Filipi ki basngotho ba ki long ki bala piang na dong sadong. Kem don shu ke jing dona ai ero em. Ki sngo ba ki long ki bala janai lut na dong sadong. Nei pol snotho bompat sem long setia bala janai. Bat namar katau pun kan mau yela di uong kini ki kentin. Ngalong badai ban bat skem. Ya kata kabala bat yang dau trai Jisu. Ngalong ubadon kam bangan yai bat skem. Ya kata kabala bat yang ya kata kabala bat dau trai Jisu. Berkejing jong u kabana Calvary. Nyikan mau kumno kejing jong trai Jisu kalabat yu hakan lenti Damaskus. Kani kadai kata kejing bat kaba u trai do mun sema khoi jong u bat ye kejing im ju kejing bom ju ko jong. Baru le yo mat ye kata kejing pen im. Ulo yo mat ye kejing thau thamai. Ulo yo mat ye kata ka bor ka jong Blei do mun sema khoi ye kejing im ju u yo I la de bo long tang bat tiket u bajot baru barama khamat jong trai Jisu. Bat ula pendam lut ye la de baro khamat jong. Para banget ba I. Ada kat upol udang don kam ye kata. Ubalaya syam mar khamat ba Jisu ke jing im jong. Hatu kan tam yang I. Kum ki khon jong kapalang. Kani ke jing syam sim ke jong u. Kalong ru kabatei yang I. Kalong ru kabaran kam haga jing im kabasimet simet jong I. Bamangi ringin sngu tho. Bamangi ngilong kibaran kam ban bat skem. Ya kata kajing I kabau Kris ula I yang I. Ya kata kajing sisa jong kajing penim kabangin ya pdiang no bangin yai bat skem ya kan ne kabala bat skem yang I. Ya kabala suspa yang I. Ya kabala penim yang I. Kenang bangin la banyo ya kabanang yai mare. Siya kata kathong kabala bo yang I. Para bangay ba I kumlong mana kabasdang bonsin kini kejinget jongi kanang kelarim no. Bade mereka kata tin ke jong Blei kita ki banengkong kilong ki bak ki kalalong ki bakhadu kita ki bakhadu kin kalalong ki banengkong. Kadau kalau namar ba mangi ngimlong kita ki bayai ne ki bayai sa ki bayai skam hak kan nongrim ka ba Yesus Kristus ula ai ula hikai ula pensngau bala penmat ka jing im jongi. Kaktiin jong Blei ke kitab yang Deuteronomy kapan kan mau yang I kong kum ni hagalanong kabasau ba mangingi long ki bakloi ban kelat ya kata ka bangingi lios kau bang kloi ban lendat ya kata ka bangilama de ka jing im jong I kata ka de ki jing long breu ki jong I den mer kata ka dau I don kam kum bo pol don kam ka jing im jong ngadei ban yele ban bat ya kata ka bala bat yang ada Yesus Kristus. Siti siki Hebrew kalau nak baar kat menang tongin kami pensya skor. Ya kita ki berhikai, ya kita ki bengeliok nang, ya kita ki bengeliok pedang ke jing im jongi, ya mamangingin sentuh no nak kata ke jinget ke bengeladon. Pon ni sengi menta, kalau ki sengi jong ke jing paiden, ke sengi jong ke jing sentuh no, jong ki breu nak ke nongrim, jong ke sisa jong ke jing im. Hak jenget ke Yesus Kristus. Deki jikai ke per ke bun rukom jong kan ke pateng menreu ke bamata. Ban pen thame yang I, ban pen susuir yang I, ban pen sngau kenyo ya ke jing im jong I. Bon ke breu ki challenge yang I, ki pastor ke balang rukom jo namar bagi pdiang ya ki ba syong per ke ni ke ski ke bamata. Wei kon samla na ke balang uong ing pastor puli na kata-kata. Ong mame pen pule Bible mame nga katu kam dei me kade keting bakala. Ini lebih kai kanu rumla ban pediang.
ya kata ka bala brinyo siu bon pdiang ba ya kata kai ka bala hikai di kiwei pat la kalong ka baba kala kano upun skem ba ya kata kalong ka jing suntoi ka ba shirkai ki ni kisngi mamta ka khtien ka jong Blei kong hagi sngi ka ba khadu wat ki bala jit on pun kalon wat yangi ka bala ngai pun kala yangi ba den ma kata kadau ka khtien jong Blei kong utau ba yang tun sumar yo bon kalon kalong ka baran kam ingin marta bengin sngau tho kong pol bangin long ka barang don kam ban ya le ban ya em ban bat ya kata ka bala bat yangi ya ta jing e ka jong Jesus Christ ka jing im jong i ban ya bat ya kata ka jing im ka ba shisha ka bangin don u kane ka de ka jing shaman sim ka jong u pol ka jing im jong u ki para bangai ba e berkum ki khon ki jong Blei hap deng juga ji yal pikur kim jong i hap deng juga ne ka jing im jong i ka ne ka pateng menta ngio i ki jing jia ki bishir kai ngio i ki jing pang ki jing stom ngimat indo jing kremen ngimat ki jing sha job ngimat ki jing jing hala ki jong ki jing gisam hala ki jong ki khon ki kti hala ka kam ka jam ber ka balang hi baro ka wei ino si bon ki jele ka ne ka do ber ka men sim karong ka mi sngau skem sngau tolot sngau sngai ser haga jing long jing em ka jongi asla jong ne ka perthei wat ha bangidon haga jinget ke bau tarai jisu kane ka de ka bor jong ne ka perthei ka wan pun khnyo e ka jing em jongi henrai para bangai bi upol ka bakum kane ka por upun kan mau yangi bangi dai ka ban yai bat ya ka ka bala bat yangi ngi dai ban yai ne aga ka jing e ka bala e yangi de ka jing e bom jukut ka baru trai jongi Jesus Christ kom ki khon ki bala suspa ki jong trai kane ka long ka badon kam aga jing shaman sim jongi ya wei para trai jonga nga ongi u me itu yanga onga itu me he pi ngong mi itu ini onga itu idei me ngong mi itu na melade wongam itu ngap jar sipang pada ongam itu kalong ka jing sya ka bakrao ki para bangai pa e ha ka jing long man sim jong i bon ngim ngau tho yala de kum no ngelong ngi suda kan no ngi dap kan no ngi kyo kan no ngi ngau ser kan no bon hatang ngi ngau ka mangim ngau tho ike ki para bangai pa e ngilong ha ka ta ka jing long jing im stan jong i ka bangim mat ya ka ta ka jing e ka bo krisula e ya ka jing im jong namar kata ka bor juga ka dok ka perthei ka wan ban yai len shop yangi ka dok bat ka man sim ki rong ki mi ki le ha ka jing im jong i ka ba mal la ka singi ngile chiki office ngile chiki kam ki jam wan mangi ngi batrei ko ki posto ki wei pat ha bangi dona la ka jong ka ying bangi dona la ka jong ka jing shakri jong i Blei pun ngi snau hatang ngi snau ser lang na mi ka ban job abi i ki jing shirkai jong ka bor jong ka jing ya le jong setan hagini ki sngi ki bamta nga por khat ka wi ka janmiet nga shong bat wei khun seu hayeng kamra shong ka i bu sha du kamen urwai sine shatai nga shong tarang kat batu nga pet yu nga por khat halade kai ka ban jai kala shai jo ka chingem chomo kai ka ban ja ya ka bala shai ka jing im jong ke ki jing ki ba mo un ye ten jo hadin ba mangingim don sho ki kme ki kpa ki mi ki pa ki badang don ka jing shakri ka ban jang im tip sho re ka ta ka por nga don ka jing sngau knyo ak jing mo chupar khat ne ka wan ka wei pat ka bor ka no Blei ka ba ong u Blei tip ya u banam ta ka la wei wada pedeng ki baro ki bangi kendo ki jing sngau ser ki jing sngau khuslai nakam kala wei jong ka yeng kala wei ju ki khon ki kti kala wei jong i kum ki bangai how Jesus ka ban jai yangi na lawan ki jintin jo ki bakrao ki bayele nakam ta ban khnjun ban khnyo yangi bangin hap no nakata ka jingsha ju ki jingkerman ki bangi don how Jesus Christ
Ini mar kata kadau ki para bangai pi ju polo. Ngaya le ban pat ya kata kabala pat yang dau trai Yesu. Ngaya le ban pat ya kata kabala pat yang de kejing it Calvary ke jong Yesu Christ. Hap deng ju ke paro ki belen shop ya kejing im jongi. Ngiem dai ban kelat. Pakadang don ke bangidon kamban ya mare ke kejing im jongi. Kat begini yaksa, begini kedok, begini kepertai. Kumno begini nangla, ya kaban yok bat scam, ya kata kajing kabau Chris lah jangi. Paul pun kan mau ingin deban kalat no, kita sedih. Hakajing yat pun krem jangi pun sin. Hakajing yat lenti Kristen, idon pun sin, kibawan banlong kum giding pun kyang. Kibawan kum gijilan shop, kiba penseir, kiba penok mensim yangi. Ki filor ke jing im jing don sipon ki jing bakala jo ke jing im jing don sipon henry Paul onga klat no kita ki pasete ngabe sepersya jong katak ke jing khot ke basanang ke ban yo ya kata kapan singat badi Yesus Kristus ke jing ngi im makane ke jing im man la kasngi ya makane ke jing im man la kasngi hagi jing mot je berkhat ke do ke jing tre jongi hagi jing sekri jing ba per Hengi pun kan mau yula di pengilang baro. Tong enang ya kene kelenti jong kedok bagi jing im jing syukri Blei jongi ha kene ke pertai. Hengi kedok no jitu ai bakan long syate. Syaka bau Kristudan ong ka ketin ke jong Blei. Bad kum ta bakata ke jing ju ke balong kum ke kenro ding kan ker yang apa depi. Kan ri yang apa depi. Kan long ke bor yang apa depi. Hap deng jong kene ki para bangai. Wat kelat bangilong ke batuna, wat kelat bangilong ke bompat biang, wat kelat bangilong ke badang don kamban ya le akajing im jongi. Wat kelat bangilong ke badang don kam ban ya le akajing im jongi. Ya wei para bayang jongau ba im ke jing di jing bam. Sipang kulon ba pli, sipang ke na kata ke jing kulon ke jong u. Ngong yu wat ada mala job kendai sin ro bakam kraw away padang don ban yang persya ban yang le ime kajing em kajing ya lenti Kristen jong ikene ka perthai ngi don kajing ya lenti ka bangidang dai ban king atiar bha bat ban risk kham la ka jong kajing e bat ban ya bat scam ya kata kajing e ka bau Yesus Kristus le jangi Bat ban pej ban pa sila ka jong kayeng ka jongi kabakumno ka nong rim jo ka jinget ka don kabakumno ka leer ba ka jaman sim ka don ki yeng jongi kabakumno ka kom perkhat ka don nangi bat ki kon ki keti ki jongi kane ka ki jing khot yengi ki para bangai bi ka ka por tin mar ka ta ka daw ka siti shaki Hebrew ka pen kan mau yong ka lanong ka ban riu ka khot ka ban ko Tong ina ya seru ke jing janai jong ke jing em. Kelam de pat. Ya ke jing kela ka momot. Ya ke jing le jong ke jing ya bat ban long ki banget ki bas kam ke jing nget ke bau Yesus Kristus hau Blei. Ngilong ki badon kam ban yai kan mau ke jing em jongi. Bangidon ka thama. Bangidon ke jing le bersim juga ke jing dom. Pada mar kata ya dekat lenti Deka bangingin kan mau ban riskam ban bat scam kata ka jinget ka bangilak pdiang na utrai jing Yesus Kristus. Nong roi shem sim ong jing e ka bapat yang jing e ka bapat yang ka jing e Calvary ka bapat ya ka jing im jongi ka bala kasngi. Nong roi shem sim ong dalade nganam la ban bat Habatolot ke jinget jong atrai bat scam yang. Habatolot ke jinget jong atrai bat scam yang. Habanong pun shoy uhajan to bat scam yang. Ngidon ki bor ki jong boman ke jingem jong malang ke sngi kendo ki jing pun tron ki jing long mesim jong ki jing pun shoy ki baru komi ke jingem jong. Manukan balak ban rap yang. Manukan balak ban pelat silang yang. Manukan balak ban lap ban rap yang bat balong ke jing penem ke jongi dai tang hau Yesus Kristus kain
balang try benong penim ujongi wala yap na kabenta jongi halor jong kadeng pena ka wei ka long kame hakane ka lai to yo wala dap ka badon satai sipo murap sikitain karbi hakajing toy mission jongi begidon yo bene selok bagata ka wei ka long kame ka bala pen kre bandrong balang Malaya selok berkang long ka kijing syam sim jong pi ka kijing sul tho jong pi ka kijing syam jong pi ba pi kloi ba ni no ki nyamrim ki jing khan jing kanya ki jing mane Blei Hindu jong pi pdiang no Jesus Christ bat kala ya tho ba kaong ngai ngo yo Blei namar ki jing snei ki jong u bat kata ki jing jong u ko balapan pau ki jing im jong a hagawi ka mir ka nga posneu ki jing posneu nga poi se jrong jo lom ba jrong pha bat hangata ka ong nga perta namar ka jingpang ka jistom ka yem ka jing im jonga la bun por nga wa dikilat ka lenti baro kumno bangan yo ka jing khia ngam yo jing khia ban la poi ha jrong jo to lom ka ka jing pau jong ka ong ka duai man ka yang ta ka ong ka nyu Blei ban ya rap yang ka nyu Blei ban nang ya rap yang hakata ka jing snow suda hakata ka jing bom don ai hakata ka jing snow kor det jong ka jing im jong ka ka nyu Blei ban ya rap yang bat ka ong ka ta por gi snow ka jing sawa ba ka basur ko ba ong am don shu uno Blei bala ban ya rap ya pa dei tang Jesus Christ dei tang Jesus Christ bala ban ya rap ya pa bat hang ta la ong kala ong bangaloi I ka dur jo ka ding phana hakata kin pho sneu kawan her na khamat jonga bat hang tai ko ngala sngo tho ngala kenden ngala pdiang yo jisu ko munong penim jonga ul ai bor yanga bat nadu ka ta ka khlemat leru ka ta ka sngi ngala mat I ki jing pen khya ki jong u bat ko nga yo I ki jing trei ba phla jong u haka jing im jonga bat ka yang sen u tau khpa ju ki khon uba im tang ke jing bam jing di ki jing penjenjar ki jing kular ke jing im jinjenjar di kulmar ke jing im jongka ko ngai ngo yo Blei namar ba hadin mangala pdiang yo Jesus Christ ma uru ula pdiang no yo Jesus Christ ula kala ka bumut berlo ino ikite ki jing di wa ai baro pat menta ke le jeseng haka balang no umpanai kalapan kre ban pdiang balang ujo ujisu ujonga ujongpi ubadang em hado menta ubadang keren nangi ubadang longer kat lambat ni ong ka weni ki commentary jong William Barclay ong ujisu om tang bola yap halor jong kedeng phana ujisu om tang ba ma uhi ula seus pa yangi ujisu la wan ban ketup yangi bat ban dan kat lambat ni para bangai be ki jing jo ki jing im jongi haka jing pang ke jing sitom haka jing do jing kermen haka jing snow khuslai haka jing snow kumamangingi don hasoin haka na kaperthe hatang ya lenti snow kumangim kundo kini ki kechat ki jok ni terai ki kam sim jika don shawai pat ki jemot berkat jing kelang ka bisa ngiwan chile ki jong ki yang ki sem rengkat ki jing khya ki bobon serta ngiwan jesang man katiyau rengkat ki jingket ki bakhya jongi ngilai phai ruski yang ki jongi rengkat ki jingket ki bi isa ka jing im jongi para banget ke ni ka janmet ka don ka khubor yangi kum ki khon ki jong Blei bol ong ya le ban bat ya ka jing it ka bala pat yang ada try jing Jesus Christ bana mar kata ka don ka jing khot yangi kan mau ki jing it Calvary kan mau ke jing it ding phna kabal try jing Jesus Christ kabalopun mat ke jing im ke jing im malakaski nginom suntu no ne ki jing sha jing ke jing im bar but ngin yai phai shall try jing Jesus Christ but ngin yai sno u ha ke jing im ka malakaski Joshua kalan kitab yo kalan ong ar phulai ke khot ka phra ong khun Israel haprang ji jing ala ki bon setap ki jing im jongki haprang ki jing shajob ki jongki haprang ki jing kelon ki bon setap jongki u khat ki tos no how try kom plus no
Hadu menta. To seno hau trai, kom pila seno hau hadu menta. Yai bat skem, ya kata kejing ke jong Chris, kabala bat yangi naruwangi la pdiang u. Lane para bangai ba ngimpat syamla mat ya kata kejing u Chris kejing im jongi. Dan kam nomor katai ka ban yet ila kejing im jongi. Ban khamat ban khmer ki khamat shautrai. Bat banang ya sedu kejing panjanai. Asya wa utrai unwan shauno ingin ka perthai. To ingin kelat no ki mir ki oracle ki bakran chong Jesus Christ. Ye kejing sedang ka basyapang Jesus Christ. To ingin ya kejing janai. Bangin ay kala ka momot ni kejing la bayap. Ha kejing em ka mamal la kaski. Bat ye ka bamangi. Inay pai kamat show Blei. Bat ban yai pen scam. Yala kejong kejongi. Kabahau. Ya kata kabaladon hakidok not kejongi. Ya kata kabangilama kejing im jongi. Ya kata tungin riskam. Ya kata tungin yai bat scam kejing im jongi. Kesit ke kitab jing penpa kula nang Blei. Kyrkhu kabapra ter kabong. Bat phala riskam ye kektin jonga. Bat pham shamla len ye kekerteng jonga. Naba paleris kem ni kektin ki yesha jonga. De ngaru ngan ri kendong ya pa. Na kata kapor jing tenju. Kawan sejelong haga perthei baro kawai. Namar ba paleris kem ya kata kajinget ke ba paladon. Namar ba paleris kem ya kata kajing shisha jong kajing im ke jonga. Ngaru ngan riskam ya pa. Aduk kata kejing tenjo kawan sawan. Bat mas tenjo ke perthai baro. Para bangai ba kum ki kon jong Blei. Ngien saya kendo kejing tenjo kejing im jongi. Ke baladap ru kitu ke banang wan ru kitu ke bakam krau ka bangidang dai bani kendo. Indrai namar bangila don ya kata kejing ke balapat yangi dekat tiblai ke bana kat kini senai dau trai jengi Jesus Christ. Un bat yengi un ringi ha kata kejing tenjo kisngi ke bakado. Dan ke para banget ke bang apostol nawan kata kejing tenjo ngin la na em ban sya. Ngin la na em ban yang. Ngin la na em ban yang kata kejing tenjo. Kong ki em nginam la ban yang. Nginam la ban yang. Nginam la ban yang. Henai ango yo Blei do Jesus Christ bo trai jongi. Un ai ngi ka bor bangin la ban job. Un ai ngi ka bor bangin la ban yeng komamo la ban job had ke jingyap halor jong ka ding phana. Ya kita ki bolo bat ke jing e jong. On bat yengi sere ke ba pom jukot ki para bangai. Nak tin jong Blei kong ilin pulik siti kebenong kong Paul Thessaloni kelenong kebesan ke dekat bar pulai. Onri kendong iki met bet ki mensim jongi. Kelam jingram shitli hado kata ka jingwan ke jong try jongi Jesus Christ. What mood para bagai pengin job dalade. Hendra ingi don kata ka jing ke babat yangi komama ula job un ai ingi ke bor pengilaban job. Haka gospel ke jo nes kelong ke benengkong ke dekat ke bakhat ar kong. Ta ki balangai hau try Jesu. Un ai ka bor bakin long ki khon ki jong Blei. Un ai ka bor hangi ki bangai ki khon ki jong Blei. Ki balakha om tang na ka do. Ki balakha do munse bkhoi pada ka mon ki jong Blei. Para bangai om don ki jing penram o Paul ha ka sitis ki nong rom ka nong ba pra ka khat man kong ka ba. Om don ki jing penram ni ki te ki balangai. Kiba don hau Christ Jesu. Kiba lakha om nakado. Kiba lakha namun sebu koi. Ujung Blei. Lada lakha yang isisin. Ngin yap arsin. Kejing yap jong kado. Kejing yap jong mesin. Lada lakha yang arsin. Nakado. Kejing yam matamai. Deka bor kejong mensebu koi. Kejing yam jongi.
ban kala yang i kumong pol ban pelong yang i how Chris ban pelong yo Chris ke jing im jong ngin yap tang sisi ngin em rengkat bat u segi bopam cukot manu kan bala ban rap yang i bangin la ban long kunta bangin la ban yo kata thong ko balo yang i u Jesus Christ ke jing im jong dei tang ke jing i ke jong trai jong i kaban yai bat yang apa dia pi kaban yai long kabor yang apa dia pi kaban ai hengi ke jing job ap yang jik jele ke jing job kalbari kata ke jing it bana bom jukut ke bala bat yang de ke jing it bom jukut ke jong trai jong i Jesus Christ para bangai pe kan bat yang apa dia pi la don pedang jopi ke bes ngau knyo ke bes ngau si kibas ngau khuslai ke jing langan la nem ban yang hadu ke bokot ke jing langan la nem ke bangin nyai sno au trai jisu ki jing tin chu ke ba uta bala khat yangi ong ol siki tesli ke nong wang pule mentan ke de khat par bar pusau uta bala khat yangi long bangila ban chania uban le ru ya kata uta bala bat yangi de ke jing bom jukut dekat jingit Calvary jauh unpat yang apa dia pi ulah ya kaban le ya kata abang English ni alot abang ila IT lot ya lade how try jungi uji sukres para bangai be kanong ila IT lade how try jisu laneng idang ai tang kendiat kensoi laneng pat semla IT lot ya lade how jisu kres percuma yo ban bat kentil lut ye ke jing im jong i kene ke jing khot yang i kene ke por try rin suma yai bat scam ye ke jing i jong no rai shem sim hagan yirwai ke belai spa arpai ong a jing i ke bat yang ngapendam laman sim baswai yala jing im ngapen pai pat bagi twai ke jing i ba kan nang pelung kan nang yar kajing it ke bana bom jukut uji sukres kan yo ya ka ban shongkhat ne ka do no jongi kan yo e ka ban thau thamai ke ji im jongi ngin long kinong bot ke ba shispa ne ka shispa ha ka jing im jing stan jongi manu bala le em dan bala de uji sukres ke jing i jong bol ka siti nongkong skinong koren kala nong ba khatsan kala khot ke bispo ong kata ke jing ai bat der kata ke jing ai ka mangala don lepa ka banu Jesus Christ ke jing im jonga ka bala ban penlong nga ha ka bangala ban yang skam hari ko kot jong ke jing im ya ni pyar ye ke jing im jongi pen yar ke jing im shi ka parang shi ka man ye ka bangin yo long baru Jesus Christ ke jing im jongi hap leng ki jalan tigi ba bon sertap juga ne ke jing im ngiyo kendo si bon ki lewat kelan banginam la balong janai la de nginam la ban job ki jim shol de lekin mau ban pai si ke ding pna ke jong trai jisu dai ke bor ke ding pna jong ka ban bat scam yang apa de pi ka ban kersyan ngi hap leng ki jing kyo hap leng ki jing sutlat hap leng ki jing nok man sem hap leng ki jing bom kot bor teraim dan kat menjadi kat lembat ni, panjai kersyani, niat je kena kalau tipul krem kena kadok malah keski, kaman sim juga dai, pan kemir siam jisu, boleh yap nak bentai jongi, baru boleh kulari kaban bat scam ni, ngiran kam tang ban IT lot dah, ngiran kam tang ban shanek lot dah, ngiran tang kam ia kaban khot kerpat ia undan kat lembat ni, gombau sakayas, boleh pdiang ia jisu, sakayeng kejong. Kala ka bomot ul IT thamai la de Jesus Christ Jesus Christ wan ka yeng chu bor agane ka ski ka chimpenem kalawan agane ka yeng para bangai bun sin ngis ngau khuslai ngis ngau leng api sah ka man sim jongi ngi i pan ban ko maka ai ka bangilang ngai i ko maka ai ka long ka bom tap rin yeng ka jingai ki jongi ndai para bangai dengan pai sila ke jong ke yeng ke sem sila di simat ngin pait show Jesus Christ min khot kat pa dia ki jing kolar ki jong op deng ki jing klat ki popon hap deng ki jing ele ki ba so kordot jong ke jing im jong
ka dok bat ka mesim kalan shop ke jing im jongi dengan mat ya ke jing e Calvary ka banu try jongi uci Yesus ada ngila ai tilut ila ke jong ke jing im pada dengan yai em ya kata ke jing im jong ke jing yai kala ka mumut ni ke jing la bayap ni ke bor jong ke pop ke jing im bat ngin yai ngai scam ban shania lo tang u ha ke jing im jongi ka barang sa baro ha ke ni ke por ki para bangai pi ka ktin ke jong Blei ke pan kumna pi hak mi ngawan kloi to bat scam ya kata ka papadan Blei do mun se mo ko jong try jing Jesus Christ pan pau ha ka Balang Presbyterian kala don ya kata ka jing ya sha kala don ya kata ka jing ya em ha ka kerteng ke jong Jesus Christ wat deng jing ki bobon ke jing em nga ito hangen opsyon wat ka badon ka khet usaitan bapa bat scam ya ka kerteng jong bat ham shamlelen no ia kata ka jing yang to bat scam ia kata ka papadan para bangai ka ai ka don ka jing em jong men was ne polis dang yong ka ai ka bo Blei kwa ya ka jing em jong ka ai ka bo try kwa ya ka jing em ji kwa pengen bat scam ya kata ke jinget ke pengen don ukwa ingi pengen em ke jinget ber ke jing em Kristen ke bisha ukwa ingi pengen di IT lot ya de how Jesus Christ ki jing sha job jongi ke wan ra try long per mun se bo khoi chong Blei long ka bor jongi mar ka ta ke jing khat ingi tengin ye bat scam to ini yo scam ke ta ke jing phla jo ke jinget ke pengen don ya kata kacing ke bau Jesus Christ la jongi bertrai jongi ula chan banuan kisingi ke bakat do kala jan kijing pendap ke barak kapor kala lengkot ngim tip kai ke ban ja ke ni kisingi ke jing kijing la thama juga partai hendai ngim dai ban kyo ngim dai ban shifting ong khtin ke jong Blei bai kita ke nyin jo ke banuan hangi en ri penem yangi de kapor jong kampela ka de yang bikin do ya kan ke jing im ka do ni yo long rangkat le madu hak ka jing im walaupun kare ni ka bedai ka kol jong ke jing im jongi la ka jing im Kristen jing long tang ka ka do in long ki breu ki bukor det sat u khot jing ina mar ka ta ki para bangai ke jan shatai shabam jukot ka jing e ba ka bolo bat yangi shatai shabam jukot hakane ka perthai ka badap tan ki egi tumbaro na jongi kan mau putrayu dan rekat lamani utrayu ya dan kan lamani utrayu pun khlani ki jumot ni ai tuai ni yam ye phai khmat tang su try wana me no ngi try but scamming try ngi sin to no na ka ka jing e ka bana e ya ba ka jing e ka ban kong ka ngi do no ya ka jing im jong Telot yang suai kil pan ye ke jing im jongi pan mar ka tangi duai bo men se mo khoi ti kri ba par jong men se mo khoi ona ya ta mai ya ke jing im ji a bai na yo tang ji su bala bat scam ni de ke jing e Calvary jong a bai ne yo tang ji su ke jing jing hon ten se shem wei long ke me ong a para bangai bi na ka wi ka balang ka bang tu yong pastor ko ni grim ngai pulang jing duai ki para bangai Yong pastor pulang cicuai. Ke jingpang ke benengkong ngalalep ngalakot ke jingpang baar kalawan. Jingpang benengkong kalapun kenyu yang jingpang baar kapun kemen yang. Ngadai ban yap no ngatip lada kalong kumno ke jingpang jonga kalalam syeta. Ni ong pastor mensyua kenyu thot. Ni metai ong kemen kemen sim lalu try sim no yang. Namarba utrai tip yang utrai lakam kenti yang utrai kam kenti iki khon jonga bare ka yeng jonga para bangai ni don em yu jisu ke jing jonga ni long Kristen ri jisu don em ka do no jonga ni jisu rang don kam sha paje na ka jing im jonga jing do nang don sibon bikin mau tu samla ong aladap yang ke bro ong trai jisu samla medang do na ngilai kat no ngidang duna kan no ngidang duna yang ngidang biang tangkawe ni ngidang duna lot baro upol ong ngadang duna
namar kata ngaya le ban be seprang sekatak ban bat scam ya kata kebalabat yang ika jing ke jong Yesus Kristus haka jing im jong ban ngan ya kan mau ban phai sha trai Yesus ban ya kelat no ki bsedien ban be seprsha jong katak ke jing khot ka basanang bangin yo Yesus ka balong ke jing khot ka basabom jukut bangin yo ka jing im ka basalandan jong kana ka berthai to bulan rap yangi bulan Kyrkhu yangi hakane ka por haswa bangan kutno akane ka khubor Yesus tanat ban ruai ka jing ruai ka balai spa la ka long ka por ka kham slem tungini ruai kandiat ikane ka jing ruai ka balai spa ruai ka jing ruai rangkat ka jing tuai bulan ni snai ban Kyrkhu ya ka jing em jong ina ruai ka jing tuai ban berkat jing em jong lakil o ya ngakiwan ka bat marwinga ya lengo hap deng ki jing slyngba ya ki jing kmen laheno aban nganyo tang u Yesus em hôn dengan sashem usngi jing shai dei tang mau bat u klor ka Bethlehem usngi jing shai dei tang mau bat u klor ka Bethlehem abangan yo tang u Yesus jing em hôn dengan sashem usngi jing shai dei tang mau bat u klor ka Bethlehem usngi jing shai dei tang mau bat u klor ka Bethlehem ki jing yai berthei sao dong dam ka ot ka jau man hate he yu thiu ba hôn rong ya u xia ban ngaban aban yo yuji sukordo tang ya umar wengamon ulang teuli kapentor bate kolam ka Sharon ulang teuli lika pentor bate kolam ka Sharon und Pohkseh Rebasung ngansa apa kaji kang landa pasyo tang uji su
kerdop nengkan sa lewang ban upai nong ruangan yaso angel ruki ton hang ta jisu ko dor tang uji sukan ya long jing ruai jong jisu kordor tang uji sukan ya long jing ruai jong bat upai nong ruangan ya so angel ruki don hang ta jisu kodor tang uji kan yai long jing ruai jong jisu kodor tang uji su kan yai long jing ruai jong langila ai tilot hau trai jeng Yesus Kristus. Langi long ki betelot ki besuai ki jim jeng. Langi syajab bun sin. Langi skau kyo aga jeng im sin bun sin. Rega jeng ki jong o. Kan ai bat scam ni. Ka bor ke jong uru mun sim ko. Kin yai long kat lemat ni. Wan ya lam yang apa de pira kesni. Adu ban ya la bandar kat lemat do. Ni nerwai lemat Kyrkhu. Uru undaran kat lambat ni, hakijat berkrim jangi, utsumari ni, poluong ngan yai bat skem, ngan yai ban bat ya kata kabala bat yang, bat un bat yangi ada kebakut, para bangila shani alut hu, ulak ban bat ya kata, yang apa depi, jadi kebapam cukup, unri sumari ni, hagi ai barok sih, hakini kepercayaan. Tahu Blei ni rap un Kyrkhu ini. Naga bentak keburam kecung Yesus Kristus. Amen. Tuhan ini pendam kecil tuai. Para bangai baik je kena kepor. Bangai lap ngamju melian ban khot terkor. Hingga khot je kebangingin tuai lang. Radan kano na pedeng je big besyam. Pilong sudah ke jing im jongpi. Pilong sudah ke jing jongpi. Pisah job ke jing im jing long stan jongpi. Pi persyang ban ya ceprang ban usaitan ya tan cete. Pi persyang ban le ke babha ban ke besneu ke pau ke jing im jongpi. Upol uong ya kata ka bang ngamon ban le ban ya kata ka bang le. Ya kata pat ka bang ngakwa ban le ngamla ban le. Namar ke jing telot jonga baka pop ke baja sna anga. Laring ilong kum ta ki pohor baro. Kene ke jan me tingin IT jar. Pen IT jar ila de ho Blei ki jing tuai. O Blei ni snai ke ban yai bat scam. Ya ke jengim jongi. Hadu bain de syam hadu. Ban ya ban let ke ta hima bula pun kare. Nak benta jongi. Kene ke jan met kan long ke jing suk men sim. Kan long ke jing hun men sim pi. Utrai udan ban ngi kene ke jan met. Berkuah ingi begin IT lot. Ban insyane hadu. Un yai bat ingi. Da ke jimbat ke bananang. Ke jingbat ke banang Calvary. Kecing ihit pom cukup jongku. Para bangai pira dah Blei lo keren yang ikan kapor bangin IT show. Kecing klot babon. Bangim julak pan sngewbha. Pun sin ye lek persyayu. Pun sin ngi telot ngi swai. Kene ke janmit ke khot ini. Bangin tuai bangin IT. Iki men sim ci show. Para bangai pira. Tong ye lek lang show Blei ki jing tuai ki jungi. Ha kene kapor.
ai tilut ila de hau trai kan rat ba e tu Blei jongi ngi wana khamat jong me kan ka por me yo I yang I kan rat kum ne ka bilong ki jing tolot ki jing swai ki jing sha job ki jing jauman ki jing long ba suda jong ka jing im jong I trai ngi sneu ko na bun sin ba ka bor jong ka pop ka trade on bor ngi ngau ko try kan rat be ke kip kan Blei ki jam ngi suda ngi long ter khong ko try ka ji im jong I ngi long ko ta sing ko ba ter khong ko try kan rat Blei ba ngi duai me kan ka jan me man wan chingo ingi kum ka balang ko try man bat scam ngi ka ta jing I bom ju ko chong me banginam hap no banginam or no hendai kan rat bangin yo ban sno scam tangame bar ka ding phana kalbari jo me ko try kan rat bangin yo mi no nang ne pat ki khon jame ki basngau hon ki khon jame kanat ki bal ai ti lot yela de hame ki khon ki ba ya dang khat ka jingem ka batmai de ka jingalam jo mun sim kho jame ko trai kan ra to pen kentang ma mi ki do not ki jongi to kta ma me yangi ko kon ra to pen dap ma mi ki jingkur khu ko me ka khat yus nai jong me trai kanat ngin yo ka bor begin job persha ki babon ki jing ki jing kendo cho ka jing jongi ki jing pai ling cho ka jing jongi ki jing chau mat ni kanat ki jing kalon ki babon sen ni sha job ko try ha ki por cho ka pop ka ka jing try to rap yangi to what scam yangi de ka jing bom chu ko chame ko kon ra dala de nginam la ko kon ra dala de ko kanan nginam la ban yang ha per sha jing jing tin cho ka me ding hendai ko try ka snam ka ding phna chong me long ka jingkermen ka boring I bangila ban job ko kandra bangila ban long ki khon cho me hade men wan shau ingi ko kandra ngin yo ban long rekalam ban me ngin yo ban yerwai me ka man me ki ko hagata ka hima ka pan khre de ka banta chongi ko trai kandra to pan kentangi kandra wat sha bangin mi sudan ka ne ka yeng kentang cho me ngin mi reng kat ko bor men sem cho me kamani shong dap ke ching kan rat yai bat yangi wat yang chingai ni ko na la na men yang chingai ngi nam la ko trai yang chingai wat yang chingai ni wan na po ching shong sa ya lam ngi ko kan rat pan dap ngi no men sem ko chong me shim ko borom ko trai ma ka kartang je Jesus Christ ki pa Blei ni rap ko khoi ngi ki jing ko lar jong eu kulong ka jing yai bat jong ngi par ye krishan ngi hak jai per krem rang sa par blei na ko khoi ko balang blei na ko khoi ki jing long man siem jo ko balang ki jing long man siem jong I wei kerem per stan jing baro blei untak shal na jong ka kamat ki jing bha ki jing snai jong ken bo jang I wei nagam ta ka buram ko jong trai jong I Jesus Christ amen ngai ngu yu Blei nam ta ka ni ka khubor ka ba ulawan lam lyngba jong shakri ngai skam Blei ula kren yangi iwei pi wei ki beton ha ka ni ka jesse ngai il de kembang ngi long bat mengiton ka jing trang ha ka don ujongi ban nang penjanai ba khubor khot ya ka jing im kristan jongi ngin bat scam ya kata ka mengiton banginum du no ya kata ka jing bu trai u ang khami ngawan kloi ngim tip ya ka bokut jong ka jing im nginum tip ya ka ba lanu trai unwan den re ka khot ngi bangin bat scam ya kata ka mengiton Blei un Kyrkhu yani khubor ka bokor dor bangila ban pentre kam yaka ha ka jing im ka jongi ka bala ka sngi Blei un Kyrkhu ya jong shakri stor ba ye bal ai ni khubor ding jogi un Kyrkhu ya ka jing shakri ka ba ai ha ka silam khen district bal hang no no Blei tang khot pen kam yi Kyrkhu I ke jing ko ke jing khia lem bat ke yeng ka sem ko jong I hi baro ko we ngen se sem biang ko mal mana ha ke sing shibet men miet re ba je ka stang da ka jurai pan tham sem ka bangin long ha plau jong ki mani
ngewer pi ki prabi baro ba pinwan sa hakan ni jeseng ka bakhadu jong jislap jong kasnem jeseng kan long ka barem khamtam ba inyo ban shashkor ya ka jalap lyngba shakri jong Blei itu masam Dr. TS Nongklau ngin penwai no ya ka jingmani jing Blei de bangir wai ka jirwai ka ba shispa khandai pho ka jirwai ka ba shispa khandai pho shispa prapulai na ka barim bat hadin jong kanika jingruai ngan kerpa di teman besan PS kiri bain sa pelat padengi daki jing Kyrkhu penwai ngasngou kaktien bakhot yanga atrai ban khi ban yo jing sat kasnam bakor belami na kalbari ngasa wan atrai wan shame banri sat to sat dalagasnam belami na kalbari kejur wai ka basis pa khandai pho Ngau kaktin bakot yanga atrai banki banyo jing sakas nambakor bami nakal bari ngan sawan atrai wan shambi bandri satu sadala kasnam nami nakal
ya Blei nak naga yang ke jong me rangkat bagi jing Kyrkhu ke bagan sai tam jong me sudah ai ru bagi jing ba ke jong Blei pa na ru bom ju kot ka jing ai berap biang ke jong trai Yesu unang pen unang sus pa jong i lambat ke Yesu la ke pdiang ke pen sai bor ke alam ke jong mesim khoi ini berlai lambat la ke jong ke Balang Bangai jame hang ne bakaleng setelah kepercay. Nadu mentah malakar taru. Amin.